Ka jingïakynduh lang ka Kur Lapang Pyllun. Ka jingïakynduh lang jong ka Kur Lapang Pyllun ha barok we keri khasi ba jentia kan long ha ka live hoterik pula lingkon araja pesan nado kapor kendai ba gym step ha madan football dihar ka bahap ha nongpo unit jong ka Kur Lapang. Ha kini ke jingïakynduh andan ringkat lang ru tau Dr. Didi Lapang kumu kenyirang ba du jong ka Kur Lapang. Nagalian ka komiti jong ka seng Kur Lapang. Ka khot ka wer ya barok kilong kemi kilong kpa ki khon samla ki kenyirang ba jong ka Kur Lapang banya poi renti ha kata yasni nak benta banya keren shibun ki kam ki bayadai kumno ban kenteu ya ka Kur Lapang hi barok away.